Khublei phi paralok baroh, shisien pat mynta ngan pyni ïa phi mynta kitu ki tarik exam jong ki join Indian Army, mynta kitu kiba apply to ka Agniveer mo. Sa peit ïa ki tarik, ïa ki por bad kumjuh ruh peit bha katkum kitu ki category jong phi. Lada phi thep ki general duty phi lah ban peit ïa ki tarik. Lane phi thep ki tradesmen lane kitu kiwei kiwei pat ki post, phin sa check mo ka dei ka tarik katno tarik ba phin thoh. Bad kumjuh ruh phin tip ïa ka tarik, hynrei ïa ka jingshisha ka tarik, ïa ka jingshisha phi lah ban peit hapoh admit card hashwa jong ka exam ka jong phi. Phin ïoh ïa ka admit card ma, phim lah ban ïoh naduh mynta, phin ïoh kham hadien mo. Namar ki general duty kan dei naduh 30 tarik jong u bnai June haduh ka 3 tarik jong u bnai July. Saw sngi namar ki general duty ka mut naduh 30 haduh 3 tarik jong u bnai July, ka sdang naduh 30 tarik June. Phi lah ban ïoh kano kano ka sngi, la ka long phi ïoh ha ka 30 lane ka 1 tarik lane 2 tarik lane 3 tarik. Ka mut ka admit card jong phi kin sa ai hashwa jong kata ka exam ka jong phi mo. Bad ka tradesmen namar kitu kiba la pass ïa ka class 10 ka matric kan dei naduh 3 tarik jong u bnai July haduh ka 4 tarik, kin ai por tang shi sngi kane pat, tang ar sngi ki hap ban ai ban pat thoh mo. Bad mynta ka ki Agniveer test kan dei tang hapoh ka 4 tarik jong u bnai July. Ka mut kin thoh tang kata ka 4 tarik mo. Bad mynta ki Agniveer tradesmen kiba pass class 8 shaneng kin dei ban thoh ha ka 7 tarik jong u bnai July 2025. Bad mynta ki Agniveer GD general duty, women military police, mynta ki kynthei ka dei ha ka 7 tarik jong u bnai July 2025. Bad kaba hynriew ka dei SOLT test NA, ka dei ha ka 8 tarik bnai July 2025. Bad mynta ki Havildar Education IT, nangta Cyber Info OP, bad ka Linguistic, kan dei ha ka 8 tarik jong u bnai July 2025. Bad mynta ki Sepoy Pharma, kan dei ha ka 9 tarik jong u bnai July 2025. Bad ki GCO RT, Pandit, Gurkha, Ganbhi, Malvi, Sunni, Molvi, Sia, Padre, Buddhist, kan dei ha ka 9 tarik jong u bnai July mo. Bad mynta ki GCO Catering ka dei ha ka 9 tarik jong u bnai July 2025. Bad mynta ki Havildar SVY Auto Carto kan dei ha ka 9 tarik jong u bnai July 2025. Mynta kine ki don kiba thoh 60, ki don kiba thoh 120, bad ki don ruh kiba thoh 180. Bad mynta ki Agniveer Clerk SKT kan dei ha ka 10 tarik jong u bnai July. Kin thoh tang 60 minit mo, tang kata ka por. Te tang kine video ngan pyni ïa phi mynta. Khublei shibun.